Lekman kiranya lekai cungkai Everton hado bandami kecingnya kenat tang nakadau baki ya kai bat ke Liverpool ngapreng singong ba ya phiki para lok ke bajus ngau tenat ban page ki video hakane ke channel te ke jingkerpat ya phi lada pimpat da ban subscribe singong ba se ban subscribe ya kane ke channel ke jingya lekai hak Premier League hapreng ke Liverpool persya ya ke Everton hakane ke jingya lekai kalong ke jingya lekai ke ba itnat bat ka baya khai ba hado kata hakane ke jingya lekai kada long shisha ke jingya lekai ke bada itnat bat ka ba shong shit ba hado kata bat kham tam ke Everton ka badon hak kerdan ka ba khatsan jong ka mik ekhan pon ka persyang kat bala ban yela tenge hakane ke jingya lekai kadon ke jingtrang bat ka jing angnot ban penlem ya ke Liverpool hakane ke jingya lekai hanre wala ka persyang tenge hakane ke jingya lekai sheno hi kan la ban penlem ya ke Liverpool ka badai ka tim ka bakhlain borba hakane ka ayam yelekai menta usnam bat hakane ka jing yelekai dai hi ke Everton ka bayo swaban penkhi ya kajar lingba ubeto hake minute ka bakhat wei kumba ong menne ke Liverpool ka dai ka tim ka bakhlain borba kumta shanohi kan ailat ya ke Everton bakan leka ya ka hakane ka jing yelekai kumta Muhammad Salah ula shoot ika bol sha umak Alistar hakaba umak Alistar ula het bet jelang ika bol sepok jong ka kol hake minute ka bakhan riu ka balong ru ka kol pen ya khai bat ha swaban kut no ka jing lekai jong ka kala step kata hake minute ka basa pusan plusan ubi dias jong ka Liverpool ula jan yo ban tap kol hakane ka jing lekai hanrai ya ka ne ka bol la yo ban ya da ya ka da defender jong ka Everton kumta haba peteng ban ya lekai hake ka la ka ba ar dai hake minute ka ban riu phem riu ke Everton ka le yo ban pen khi ya ka jar hakane ka jing lekai hanrai penban ka ne ka kol ka dai penban dai ka offside ha pedang ka jing khun teng bat ka jing trasitom cho ka Everton namar ba ka don ka jing thrang bat ka jing angnot ban penlem ke Liverpool hakane ka jing lekai hanrai ha pedang ka bakum kata ka mansen kamla ban singotho ka Liverpool ka le ban thap ya ka kol pentam hakane ka jing lekai lingba Muhammad Salah kata hake minute ka ban nyau phaulai haden ka ne ka kol Muhammad Salah ke Everton ka ha ban shwa ya kata ka jingtrang jongka ban penlem ke Liverpool hakane ka jingya lekai hanrei ka ha ban sim da ka wei pat karai kata karai kalong kumno ban thau ya kilat khna bakan yo ban thap kol pen ya khat hakane ka jingya lekai ka ne karai bat ka jing thmu jongki kala urlong shisha hachwa ban kutno ka jingya lekai hakaba utar koski ulayo ban thap ya ka kol pen ya khat hakane ka jingya lekai hake medit ka bakhan dai plus pra hakaba hakane ke chinga lakai hado banda kot barau artali ki kenhun kila kot no da ke chinga khai damar la artali ki kol kane ke chingla jang ke Everton ban ya khai persya ya ke Liverpool kala penlong sendon ya ki player jongka bakin kemen hado kata hado bakin dalek kemen kumba kila job ya ke Liverpool kamtam ya udukur u player jong ke Everton ubala shong shit ba hado kata kat hado ba undalek ban lek kemen lane ban penbitar yakin kershan jong ke Liverpool kane ka chingle jong udukur kala penlong sendon ya ukur tes Jonas bon bitar yakane ka chingle jong u hakaba umla ban sngotho kat hado baun dalek ban kenrup ya u bat hakata kapor lawan mi saar ngut kirang yelekai jong ke Everton ban lek yarap de ka bakan rup ban patan ya ukur tes Jonas bat hang neken puk mi ka jing kan at hapna kirang yelekai jong ke Liverpool bat kirang yelekai jong ke Everton hanrei la bat bantem ya kane ke jing kan at de ka jing trailang ki staff ki referee bat ki player jong kine baro artali ki kan hon kumta ya kine baro arngut kata ya udukur pat u Jonas kile ya priang de ka red card baro arngut hakane ke jing kan at ha ba phai pat shika jing yelekai playoff haga Champions League kata hapna ka klub broye persya ika Atalanta hakane ke jing yelekai ka klub broye kala la ban penlem ya ka Atalanta da ar la ka wekol ka jingya la kai pat hapdeng ka Bayern Munich persya ya ka Celtic hakane ka jingya la kai ka Bayern Munich kala khuri ka nam job haden bakala la ban penlem ya ka Celtic da ar la ka wekol ya ka kol penjob na ka benta ka Bayern Munich la ya ban thap lengba u Hurricane kata hakame ka basa pheu khandai kat ba ka kan hun jong Di Maria pat kata ka Benfica kala khuri ka nam job haden bakala la ban penlem ya ka Monaco da Chico lanot kat ba ka AC Milan pat
kalamat ya kanamram haden bakala sya penlem hakamat jengka fienor da chikon lanon kuble shibon ya piki paralok ki bajus ngau tenan barpet iki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video kuble shibon